Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u kadon ka jing shisha ka bakraw ba kadon ka jing thrang jo ki pai ba ha Garo Hills ba ka Voice of the People Party kan her sa Garo Hills ban pung pendrung dukot ban sengi kan ka party shanish po Garo Hills te kum ginong elam ngilawan her bonsien bat ngilayo ban ikindo iki bobon ba kibriu akaling ke district bat ngilai ke jing slot ya ka jingat lenti ka daw ka balapalongi bengen sengi ka party ka thong ka jingthumu ka jingi bakanong rim ka jingi ko bakalong manta kalong ka basmutna bangin tip ba kata ka jingtrang ka jongki neki reurang ba ki pai ba jong Garo Hills kala pinisha bakalong ka ba scam namar ngila lum iki ngila pawan bat ngila tenjo iki haduk anu ka don kata ka jing angnut bat menta kasing kala don ka jingi kundo banya slok hadin bangilayo banya slok haki kor kilo menshwa bat nagawi ka jimut kilarai bakin sedangno kirki ya kani ka party ka jingi bat dena kata kata hukum kinong elam ngila mencur bangin bu shwa ya ka ad hoc committee hagbede baka Garo zone jong ka Voice of the People Party kena bagani ka Garo zone jong ka Voice of the People Party kan sedang ban lom ban lang ban ya slok ikibreu ban ai ka jing penchai jing pensoso kani kami namar kaladon ke jing krang bat ke jing angnut bangin hab ban sedang no ya kani ka kam shapo Garo Hills ban ni smutu habangi don sini shapo Garo Hills kat habangi kendo la kalong ki rerong ba la kalong ki reu don brom kila pen pau shahi ba komba kalong hi kan de sang Voice of the People Party ka kabarlong kata ka alternative mo way pat ka lahat nakam taki nongsong snong ha ka jila Meghalaya bakin yo ya ka sarkar kabaron ka jing sokya nam ta jiki pai ba te nilala ban sengi ka ad hoc committee jong ka Garo Hills zone jong ka Voice of the People Party mata kasi pat ka basngotanat kalong bakidon du kiri orang ba jong ka hangni po Garo Hills ki belong ki nongelam ki beri ki senior citizens kin badon ha ka kam shakriblei ki ba lakloiru banlong ki nong ai jimut ki nong ye betenlenti ya kani ka ad hoc committee khnang bangi la banwan ra pat ya ka ta ka district committee ka ba khlan ha kani ka dong ka thai bat shikiwi pa ki district te kata ka khobor ka bang ban pau bat na sno ban aingu iblei na ka ti ka jong u bat ka jinga lenti ka jingi ka ba ngi yo ban mat sa ya kani pat ka cap jong ka jing job ha ka jinga lenti jingi bangi la ban sing ban lum ya ki rangba ya ki samla ki ba pen pau shisha ba kumba kalong manta kimdon shu da ka weipat ka jing perkhat na ni ka jing arti ni ka Voice of the People Party nei ban i ba ka tang ni ka party ka ban yeng nam ta jingi ki try ka ha ka jala hi kumba kalong hi ka don ka jing shisha ka ba kraw ba ka don ka jing thrang jong ki pai ba ha Garo